ha kawai kapor ladan kawai kabriu kane kabriu kadai kabashim jenjar bat shem lanot hadu kata-kata ka im tang bat Arngut ki khun jongka kam shem ladan bahing ne bahasem ukhun menengkong jongka uba kerteng uwet bat ukhun ba arpan ukerteng uben hakaba ukpa jongki khun ula klat no nadu bakatang syudap kha ya uta ukhun baar nakadaw ba ushdom jur bah ulo badum ulawan mantap ya kaba pli marway kala hap mentre shitom man penhe pensan ya kita ki Arngut ki khun jongka man kasngi kane ka kemi ka trishitom ha kam khen shu ya ka than ka jram ka pangmet pangphat tang man biang ki jinun kam ki khun hayeng kadang mi kisnam uta ukhun menengkong jongka ulayo kumba shipos nam bat uba arpat shisnam katno ka kemi kala kemen bakala la man penhe pesan ya kita ki khun jongka tang na ka jingtre shitom jongka hi marwe ki bet bat ki biang mala kamit ka kemi haba ka wan halengkha ka khot ila ki khun ban shong sa ding harut depe ya utau baret ka thum hapne jongka bat ya utau bahepat ka pha bandam hakok siu jongka te kalas nang artat ila ki khun kala ongi ki baki de banlong ki briu ki basian kum ki besen bat jamnut kum ka paro phide bane I Shipara bat wat ye shun bat ki wei bat ki briu phide banlong ru ki badon burom don akor bat wat klet banduai ha ublei bat ban kenmau ya u barabor wat la ki khun jongka kidang ret ru ndre ki suthu ya ka jing seneng jongka kemi ki long ki khun ki ba ko ngu seneng baha ka kemi haba ka pej la ki khun ba ki long ki bangai seneng katno ka snyo phumut phumat lade na ka menta ju ki khun wat la ka trish tom ru haba la met anda kalawan phain lengkha kala thai la jram ha hnrei haba kala poi haying pat kala jalut ka jing tha jing jram namar ki khun ki jupun tengen ya ka kisngi pat ki menai kila nangian ha ka wui kasngi ka baka kemi kadang tre halengkha kala snyo shitom jur kansan kasngu thu bakata ka jing shitom kadai bakala tre shitom palan nadu besdang hangta ka jing shitom kala sedang ketai ka hadu ba suki kamla treshu kala letno shalayeng anda kala poheyeng kala let bech jingthia mat kala ut artan ni ani wow Khublei uta ukhun kong ulay usnyo ulawan kli balai me jayu phi me khun masu shitom chur palan ngam sola shu manang em me waju ang se kunta me shano pin ing ipat me wadino se engi ulayam artat hangta bat ita ipararu ilayam kakemi kalabat ya kakti uta ukhun kong bat ta ukhun baat kala ong khun sumar bhai ihem bat kenmau banle kat kum ki jihika junga war klet banduai bat men kenmau yu ublei hangta kakemi kala pertajam ablei wat ino iki khun junga kala rekut mesim no artan hangta uta ukhun ula pertajam mei ula yampang nut hangta kabeneng kala dum nganyi kini ki Arngut ul o badum ulawan tap biang yaki kisngi kila nangian une bapli ula shulet wat da kisok klau ban yop kadang la kakpo ula ai iparai kisok yala depat ubam tang da kisnap kum taman kasngi ki paramarjan kila isin eki kila ai subha kendiat ukau mat usok riu haden nang ta uwet ula perkat bawat la udang kena ru ngadei paniar jengmut ban buddin ye ki kam ime hangta ula le shim ye umok khiu ban pu e kata kalengkha bala ino ka kemi jong u ti ula le ha kata kalengkha bat uba ila ipara daga jingjau ummat ba kumno unyo bam haba udang kena anda la poi halengkha ula pentia ya ita ipara ha ita isam baka kemi ka syai Islam nyari tengen man kasngi ula ong pishong khob hangne moham yala depan ula letrino hangta hajan ha ka poi deng sngi ipara ilayam dag ba ikot mei ute ula let mare syai ita ipara malai happyam
ita ipara iloong. Aija. Une unmen ula shim da ita ija soriu ba ushat menstem ula penten ya ipara ba ita ipara ru ila sngap. Nangta uong piham shongbe hang nemo yole tre iba. Uta unmen bepli haba ura tang shimok hiu armok hiu ula that rei persngap utrei kat ba udon la ibor tang benyok bam. Kasngi kelas sep ulawan paino syeng ba ipara. Haba la poi hayeng bapli ula samthak renyang dan bol shu ula pentin no da ija soriu bara menne halum ba shum labam ula ai ita ipara bat ula bam ila deru. Nangta ula kan oi thia ipara ula yo thia el deru hangta jar. Kumta bet man kasngi ule langkha rangkat bat ipara ita ipara ru ilong iba tips ngi bah im ju thlia ila unmen ila kai marwei hangta hasem isuk ikmen. Anda kisngi kidang yat ula depan pu ita ilangkha ula thong katok katne kitan rajhur ba ai singosin elam ki para marjan. Ula sumar bah ya kita ki juhur te kisngi kilanang yat kita ki juhuru kilalang ban khet uni unmen ula let khet no kita ki juhur balet terwa dino namar haying ru ukhaw la janlut hakta ka step ba umut balet di juhur ula kidang gloy mancet ja shwai la de ba dia la ipara anda haba upe ek plastik khaw kendit usyam ba dan khaw shu dan satang kumba piang ban bam ipara te hangta ula syayong ngan usngeu kumba ukhaw udang dan sakumba shisensyat arsensyat Ndrei da upet dan shu ula sngew kuslai hangta kumta ula syat la kasyat tang ita kendiat tang menyok bam ipara ru kala biang bat kata kajaru kadap tang ya ipara hi yala depan manse mansyak tangano mar ya dep ai bam ya ipara ula mi na la yeng bat uba artat ya i bat ula let kumta ula syang ban let terwa man ki yeng breu Ndrei kabususi u kalong batang kato ka nengut kiba isin kila thit lem ye kita ki jhur Ndrei kiba bun hi iba isi sudah bat be u bapli daga jingja ummat bat sngiuram ula shupet kum ukseu haba ula syabe te lajan sep artat kesngi ula poi haga wei ke shnong bahajan shnong jung uhi ula pit ye itai pisa ba udan kam Shempap ladap setia bantit kau hangta ula jau umat da ekin unyo tit kau banyo bam shiben kat bayla deru ula tangan namar bam baru shisngi ha kata kapur ula yoi ya ka wei ka yeng ka babun mala ka bahabrenda juki kila penyang da artli ki kali ula perkat bakine kidei ki barispa hangta ula rai banlet terwa ya ita ijur satang ha kata ka yeng Ndrei kan let paino syeng balamet la long kumno ru te ula let jam chakata ka pelau ha shua pun tie jingkang ula kenmawi kentian ka kemi baka ong wat klet benduai hangta ula kaprip ngan bat duai uble anda nangta ula sedang mentit jingkang tok ha kata